Da ka brand new Scorpio bad ar tylli ki brand new Alto K10 bad ar tylli brand new Scooty yn ai ha kane ka jingïakop khwai ha Mawlyngap. Te paralok baroh, mynta ka sngi nga pdiang sngewbha ïa phi kiba ju peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel John Kharbani Production. Te paralok, mynta ngin ym pynslem shuh, ngin ïaid noh beit shakhmat haba ïadei bad ki notice khwai. Paralok rawan, ïawan, ïawan, ïawan. Ka don ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah M Dkhar bad Bah W Wankhar ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan long hangtei ha Mawlyngap, ka pung jong i Rosmolin Pyngrope Wahjaring, kaba don ha East Khasi Hills District. Bad ruh un pynkhwai san tylli ki pung. Ka dor tiket ka long kumne: 500 shirwiang uwei u khwai. Bad ka tarik ka long kumne, ha ki 20 tarik bnai ba 6 snem 2026. Ka por pynkhwai kan long 9 baje shiteng haduh 3 baje shiteng nohphai sngi. Te mynta ngin ïaid noh beit sha ki prize, ki long kumne harum. Bad uba wan nyngkong ha katei ka jingïakop khwai dohkha un ïoh 3 lak. Uba wan ba ar un ïoh 1 lak. Uba wan ba lai un ïoh 1 lak. Uba wan ba saw un ïoh 1 lak. Uba wan ba san un ïoh 1 lak. Uba wan hynriew un ïoh 20,000. Uba wan hynñiew un ïoh 10,000. Uba wan ba phra un ïoh 7,000. Uba wan khyndai 6,000. Bad uba wan 10 un ïoh 5,000. Nalor kitei ki prize haneng, te dang don shuh shuh sa ki consolation prize. Bad ïa ki consolation prize la phiah lai group. Ka group A, ka group B bad ka group C. Group A, ba nyngkong un ïoh 2,500, ba ar 2,500, ba lai 2,500, ba saw 2,500, ba san 2,500, ba hynriew 2,500, ba hynñiew 2,500, ba phra 2,500, ba khyndai 2,500, ba 10 2,500. Bad kan don shuh sa ka group B. Ba nyngkong un ïoh 2,000, ba ar 2,000, ba lai 2,000, ba saw 2,000, ba san 2,000, ba hynriew 2,000, ba hynñiew 2,000, ba phra 2,000, ba khyndai 2,000, ba 10 2,000. Ka group C, ba nyngkong un ïoh 1,500, ba ar 1,500, ba lai 1,500, ba saw 1,500, ba san 1,500, ba hynriew 1,500, ba hynñiew 1,500, ba phra 1,500, ba khyndai 1,500, ba 10 1,500. Bad un shah ban buh jaka da u ding lane da u siej ha ka 19 tarik bnai ba 6 snem 2026. Kata ka por 12 baje mynsngi. Ngin ai por 10 minit ban weng noh ïa ki ding ki siej ne kiba phi buh jaka. La khang pyrshah ban die ïa ki jingdie pynbuaid. Lada lap phin ngat ha ka kuna bad ha ka aiñ shnong. Bad ym shah ïa kiba nabar ban wan die jingdie khlem da ïoh jingbit. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawon kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Ka jingïakop khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat kumba ju long. Bad ïa ka por ban pynlehkai ïa ka lucky draw kan long 3 baje nohphai sngi. Bad ka first prize jong ka lucky draw kan dei ka brand new Scorpio lane da ka pisa 12 lak. Te ka shong ha phi paralok, phin jied da ka brand new Scorpio lane da ka pisa 12 lak. Bad uba wan ba ar un ïoh da ka brand new Alto K10 second top lane ka pisa 3 lak 50. Te ka shong ha ka mon jong phi paralok. phin shim da ka brand new keten lane da ka pisa 3 lak shiteng. Bad uba wan ba lai un ïoh da ka brand new Alto K10 standard lane ka pisa 3 lak. Te ka shong ha phi paralok, phin shim da ka Alto K10 standard lane ka pisa 3 lak, kata ka shong ha ka mon jong phi paralok. Bad ba saw un ïoh da ka brand new scooty lane ka pisa 1 lak. Te paralok, ka shong ha ka mon jong phi, phin rah da ka scooty lane da ka pisa 1 lak. Kata ka shong ha ka mon jong phi paralok. Te sa ïa wan ha katei ka sngi kaba dei ka 20 tarik, kaba dei hangtei ha Mawlyngap. Ka dor tiket jong ka lucky draw kan long 300 shi tiket bad 500 ar tylli. Bad nalor ki dohkha rim un theh thymmai shiton ha ka 13 tarik bnai ba 6 snem 2026 por step. Yn don ki nong die wieh die khñiang, yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka kha silver. Bad ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por. Te paralok, tang kine ki notice nga wan sha phi bad kito ki paralok ki bym sngewthuh lane ki bym shai shaphang kane ka notice, te sa phone ha kine ki number kiba la dep buh harum. Tang kine ki video paralok, te kito ki paralok kiba dang thymmai ha kane ka channel te sngewbha ban subscribe khnang ba phin ïoh shuh shuh ïa ki video nangne shakhmat. Bad sa kawei ruh nga kyrpad ïa phi, sngewbha share ïa kane ka notice sha ki paralok jong phi khnang ba kin dup tip ïa kane ka notice khwai kaba dei hangtei ha Mawlyngap. Te tang kine ki video, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.